Kublai ya pi. Kani to ko yudi it channel. Nga to Arki jod khat. Ni kesngi wan ra au chapi. Ya ko wina ko poitri ko man kam ka Sakhi dan ni ka testimoni yong wina perlok yonga wo kwa o share lang wo pi ha kani ka channel ka yonga. Tapi le kam ki perlok perjor ki em ha kani ka group lada kwa api share ya ki poitri ki yong pi ti ye pi pha ha ka email ka yonga ko da pau ha kani ka screen bat kam tam ha ka description. Te chi sendon usdango ya kani ka poitri. Sakhi Jong nga. Ha jingkut lat ka jing im me lap yanga kasur banshanya hame ka wan shanga. Ha ka tu ko por ngam tip ka ei ban le bat kano kalenti ban le. Tang ba kata kasur kayai ban ni ban ko ngo yame. Menta kat haba jing im nga don ngan ngei hame. Ha ka jing bitar ngala don ha ka jing snosi. Ngam jelop hala jing mud bat jing long snew. Tang ba mi pelait bat mi ai jing im yanga. Me ong bangalong kerpang ya ding pena bat me shim ya jing jonga. De hangta kat habadon jing im mansyanya abeit hame. Hala ka bor la jong bat jing start nga pensyong ngala persyang ban ya le lagi jing Bat haman ki jing persyang nga hap nga kelon tang ba me kersyan bat ai bor ban ya le. Bat me pen i ba jing ya le kam de jonga de jong me. Ngapet saudong ngakeli balai day manga kata ka jingkia hasyadem kabat yanga kandiat ngacip pamedon hasunda jonga kaba mesya hading pena kakam kraw ban kijing jonga menta tang syamehi ngan pai ban im na benta jong me kalong jing im jonga bat ban bu ya jingei jingshanya hame kublai chibun Teledes sngewbang pi ya kini ki kam ki yonga. Tes ngewbang like subscribe baru share ya kani ke video perlok perjor ki yong pi. Pat kam tam hamelin le ya upre ya hamelin you press ya bell icon kenang wa yo pi ya ka notification yong ki video thme ki upload. Te pungkut o ya kani ke video ko blai chubun blai amlang pi.